Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar, ha ka 22 tarik u Naiwieng 2025, u la plie paidbah ïa ka jaka jngohkai pyrthei kaba don ha ka shnong Wahiajer kaba la tip kum ka Pdeng Mukhim Tourist Spot Wahiajer. Kane ka jaka kaba heh 55 hektar la ai sngewbha da ka Dorbar Shnong Wahiajer sha ka sorkar ban kyntiew ïa ka kam jngohkai pyrthei ha kane ka thaiñ. Kane ka jaka jngohkai ka don naduh ki jaka ïalehkai jong ki khynnah rit, ki kulai ban shongkai ki paidbah, nalor kiwei kiwei ki jingpynbyrngia ïa ki nongwan jngohkai. Ha kane ka sngi u Bah Sniawbha u la pynbna ruh ba lada un jop biang kum u MLA hapoh 10 snem un sa wanrah biang ïa ka jingkylla ha kane ka jaka, da kaba pynlong ïa ka kum kawei na ki jaka ba pawnam tam hapoh kane ka jylla Meghalaya. Kane ka thaw Pdeng Mukhim da man nga ka officials in recognition sha ka tourism department daw thoh i. Da saw da bun wa klam ne waroh ne ba bun i man em kam u em ba mani program khamtam ïa u chi ki chnong khamtam ïa ka chnong Wei Wah ka chnong Wahiajer. Ki nongwan tam klam waroh ïa. Nga bun sien i ïoh ka mindset i kam ki bru wa dap dui bichni bai. Lada form ki committee long ki daw mahajon kite. Lada jied da ki EC chnong long ki daw at kbok kitai. Te wi nyngkong u ïoh ba kam wa kwah bi pynduh kite machine bi horok u ïoh ba kam wa kwah bi. Nga i kine ki snem wa dep dep phah ka proposal 70 klur hini. Tang ha pynduh nga ni ba wa ong ngim shah u rah festival na. Ka sorkar kam pdiang u la ka chnong Khanglad kam ite waroh. In pynche mutu hini ko tok forum ko miet u pynche ïa. Em ko ong di por da rah u MLA da ka dujok atu Wahiajer na. Te na mong chrai wa klam hum tip hi klam hi. Te mong chrai wa da ki khon ïa nga miet tok u je ben ïa nga. They are yet to learn what I am doing. Kynmaw ba kane ka thaw toh ka asset ka yong phi. Ju em ko ong le u khi ki li chna surok chakpok khlo, ite le mong chrai ne ba mpu saw thuh phi ïa mu do. Ha u snem 2008 da man ka u MLA u nyngkong ïa kane ka thaiñ na ka 6 Nongbah Wahiajer. Ju la ki wa nga ma kmen khamtam katto katne ki ba het na ta chileng surok. Ïa pai khmat jini ju poi. Ju ong tip daw poi mai ka por u ye ka pynkylla kata ka thaw ne. Em ham sien em khana brua. Mana ati ni ni ka position ka u Deputy CM nong ngan, this is the right time, I have to do it. Da la ini, tau kani toh ka yong phi. Da lai luti su dap katto 18 snem ka u MLA u yong phi yong ni ka thaiñ waroh kawi. Da ïoh toh u suk u ïarap u ïatan ïa u pli u paidbah u paid phlang dukat ka kam kontrak, dukat ka kam thung kreh sorkar. Ïoh jngai ïa u em bha i, stad ko heh ko sien libo kam kani ka thaw ko ïoh i, kam ka golden place ïa na wong. Tang jan, this is the right time and the right place. Hap leh o i ka dang em ha ka bor. Dang ka surok psiang ka dep shna hini jan ki karim duna ki 150 li si wan pait ki em pon ni la. Katto wan stem ka wi la phi kam ki nongchong chong yong ka chong Wahiajer. Hap em bi ka visions. Hap em bi ka ïaishah. Hap em bi ka ïoh jngai. Hap em bi ka mynsiem kui kyntu para phi ïa u ïa bi ka wanrah kani ka thaw kam ïa ong ïa ka golden place na. Dei ktien nongkyndong ïa to ka thaw pait ki. Ha ktien officer ong ïa to ka thaw tourism. Nga u encourage ïa phi ki nongchong chnong ko em thaw sarong nong ïa ka thaw. Shna ka resort, shna ka hotel phi, shna ka dukan phi. Nto u ïa focus ïa u leh committee bai. Kita wan thaw chapri long ro i wan na la ka jong vision jong phi. Ngam tut dang chong ni poi phut nga to u CMD ïa nga IMC long. Ka ro ti um ne ka program hini em to em nga u chiru. To kwah u ïa khon sa chapri Mukhim dem thaw sa ko ne. Tang sa sa bha u ïa chak tang ar snem ni chakma. Lada em ko shna hotel, shna resort tang 20, 30 tylli sha jong ngi, em ko ïong shnong, em ko ïong private. Lada wan bru kane ka thaw tang 200 ngut shi sngi. In pynlut ki tang 2000 samen. Da pynlut ki bun jngai te. Man ka 40,000 shi sngi into daw. Into da phi ka mih da shi swa. Nga lum la poi ba hawa anen 1 klur 20 shi bnai. Shi bnai. Into daw 12 man 15 klur snem. U ïoh i khon chong wa je. Te nga ong leader ko klam stad ngi duh sa nga mana po se mali te te ma jon nga nong ri. Wa nga kwah ai phi ka hopes and vision wa ka mon wi phi. Lada wan phi sa nga tong me da ïap jam step ka win pun da ïap lupa no. Nga pynïoh ai phi ka hope ka vision wa ka mon wa luti phi. Minimum kane ka thaw luti phi ka pyndonkam. Ka wan wan ka profit ko wan ha kane ka thaw. Lai ko 95% jong ki khon jong ka chnong Wahiajer. Dem ko wi ka restaurant hitai, ko da wan lo ma ngong ko khudi ti ka ma bitu te tu ha wan shan de ka ma de. Ngan khau duna ka ma na po se ja ju lai li bam chau stuk sier. Ka ro kemu na mu pre kun hitai li ya bru nin san phang li bam. Oi bang ka chau bam nin de phi. Oi su 3800 ka bill. Tang man chau lai tang hai ïoh chet ka tu bang ko chau. Dau na garu chet a. Uku. Wat ha yung yung nga ka ni nga uku ka tau garu. Tang yung ini kena em ko chnong Wahiajer ki tipu ïa chun ïa thied uta ïa uta ki dong sen du ka mung ki kan. Kim dem ken di. E ti por em kong e por man nga ko ML 72 hini. Em kong de ra ma sa ru jok nga kha em no chra yo kha yo mo bet ke pli kra so kla mo pli. Ka mo ru em le ra ru jok. Ma iri bren mo ra hai gale. Te yo ki tu ro em ki sen bichni em ki sen yo ki mo yo ka mo yo berthai ka mo berthai yo ko. Ke mo le miet ne. In klam reni ktien wa suk du sawthuh. Ngoi batai de. Ïoh me wa ong ka thaw leh ki man leh sawbha ne. Mem mu di ki tu me ku tom ku jai ku khynde phaw khyn shneng. I khynroo ki toh wan ka thaw sa wan sini. Hawa ong me tu chubo kata ki stadium chna ka tai de tong u leh i khynde phaw snem u leh i khynroo sa. I buh ïa kane ka thaw u ïoh u rim mynsiem u ïoh u pyngngad u man ka tourism industry ïa ku sa um kam ïa ka. Ïa ku um kam sa ba ham wan. Nga ïoh wan tur wan ka Cherry Blossom nu dep em ku comments. Daw sep ki khon khynroo khylun ka nong sep ka lai plim ne. Pia ru ka lai festival u ïa si bro mo bia. Nga tha ïoh ba than det. Em ki jait shnong ko bun ki bru huri hura ko dih ko bam. Ha kum ju tip ka tourism la. Kani waroh ju klam ki bru yu mem tip ki klam ki. Ka klam kulmar nong ki ka. Kan mu ba kat wan ka jingïoh ka jingkot man heh kan ka thaw mynstep man ka wi. Ki nongkamai kari jaw mih da ki spah tylli. Ki restaurant ki hotel ki daw chna phi nu pyndap bam pyndap dih pyndap doh siar phi. Dang ka wi ka restaurant em itai katai dei pait ba chkala ki phyllaw siar da ka spah tylli psan ki. Daw mih ko ai wai ka toilet, daw mih ko dai dukan kwai dukan bathi stay. Kani to ong ki ka to ka business, the business houses. Tang em bha i to ïoh da ka chnong ong ka business houses na. Kan mo naduh mynstep man ka wi i kam ïong ki chnong Wahiajer ki wan ku em ha kani ka thaw. Tau tip i ka mon welcome ïa ki nongwan na wan na jngai ïoh ong ki kam ku tu ka thaw hap lai biang sa shisien. Kano bai te. Kata to a part of tourism awareness program. Ïa thaw na man wan ki nong tourist ksoh bor ki te kni pisa lu te ba kur rich tu tam wan ni nong ka bru. Kam te nong. Ma ïa leh phah ki delegation Thailand barabor, ïa leh phah ki delegation Dubai. Ïa ai ki training ïa phi. Ïa ai ki training. Ïa sa sarong do khana phi tu ka sngi Cherry Blossom. Em ïa nga u sa Prestone wa u CM chirup liang u di. Chonduri, i leh Chonduri. U tom u beit festival ïa wa kwah ïa u pynïoh i leh em lang wa kini khon khynroo ïong i. We are a part of your enjoyment. Em u chipai u dang join nang ñiaw sngi u heh military lem bakla mli bertu jo. Man jan kut ka program dap 12 sten dong ïa nga. Te kam kani ka chnong ju ïoh chnong ba ïa kat kat ni sa man ni ka bru na. Ong i leh sar ïa ïoh me. Ong naduh ni po ïoh nga pait don hi ïoh. Dap ka polo smam na khnia ka polo. Ïa chad la wa kynthai wa chynrang kam hi bu ïa bi. Tang wa sngew suk duh wa me wa leh khlem akor ïa kynthai wa tang di wi leh. Hap rah kane ka khubor man liwan sha Delhi mynstep man ka wi nong. Ïoh bi, that is discipline nong ki. Enjoy at your own cost. Don't hurt others. Ong mai ni u dep lai party ka khono ha Delhi po Connaught Place kat wan ka dei ïam ka wa chrot chynrang ka nong ki. Man ini Shillong ïoh pia kat kat ni em burom kini ki bru. Sngew jrong wa da ngal ka nong mi khmat jong ka Meghalaya ka na bi. Te ni wa mut u ong ha ki wah jer kynmaw ka mon u pdiang ka mon u tip hi u burom ïa ki nongwan ha kani ka thaw. Ïa u khana parom ki phi man liwan ki. Lada bakla bu ai di u khubor wa sih u khana ka bru phi wa sih. Lada stad u ai wa bha u khana parom bru wa bha. Kano ka mon miat na. Kani nga toh ka tourism industries. Ym pher ym ïoh leh syndet kam kwah ka chnong. Tang u pyrchang ïa wa nga u ïa wa heh kat wa ïa wa la u MDC ïong i. I la u dam i. Ym ïoh pynkylla ka pyrthai duh shi miet ar miet. Wat hini ïa poh jisnem la kani da kylla ka toh ka jingkyrkhu ïong Blai kani. Ma dei bor ïong bru jan ngi u leh waroh ini. Ngi u leh ma dei bor ïong bru. Neibhah man dei ka chna ka ti ka four lane. U khut u wan wai da u Chief Minister ka first four lane ha Meghalaya ka poi ha Nongkyndong. Ta katu ka sngi u host program ko heh ba u Chief Minister u wan la haini thaw mani. Kwah ka order tai ki sorkar u ïoh ki kan ka thaw man ko. Haji por u propose scheme di haji por. Ka jingskher ba Paul ne wan tourism minister u da dei plan ni ka blueprint dem si bha em ka change ministry ka liang minister hap sdang wan tu di biang atu. Te kani toh kynmaw naduh mynstep man ka wi. Ham khang lad ïa ka tourism committee u leh ko. Ei ka kam kwah kan ka thaw ïa kwah ko. Jan da sngewthuh phi ïa mut o. Tang wa ka chnong control ko mo ja burom ka chnong ko maya ka ïong i. Toh nam toh na kam te. Kam te so man. Ei ka du wa kwah. Tang wa i burom ïong ka chnong wa jar mo ja i te di kwah i kam ko heh bro ja. Lada bakla du la luti kini ka thaw daw sep ko. Katni da pynlut da pynsep hi ni na ka chnong ka sorkar. Lada i man i ka wa jrong jingmut ka wa jrong pyrkhat la man i ki ka ding pyrkhat ko cha jngai. Daw sep kini ka sep ki wa heh ko da buk i ni ka chnong ko maya ka ïong i. Te kat wa kam te em pher. Lada em ki wan ki wan ko sngew teng sar le. Nga u ei phi ka assurance ka u MLA ïong phi. Ka u khon ïong ka chnong wa jer. Ham duh thiah ini waroh nga jan. Nga ka u nongïalam, ym kwah ka u ïalam ka chnong o chu ja burom jan. Bun sien nga kwah ka u ïalam ka chnong o, u em ka ha khlieh duh. Te constituency nga kwah u em ka ha khlieh duh. Ite toh jingangnud ka u nongmihkhmat phi. Kam mon li pynjah burom ïa ka chnong nga lo pyrkhat phi le. Tang kani kwah u pynche ïa phi wa nani chakhmat. I wan i wa thut em um saw clear ïa wa toh ka thaw ini. Ym pher ïa chem ka tourist committee ïa discuss ka isi chnong. I wan wa toh pynbha ïa pynbha. Ba em sket wa toh pynduh lem pher ite. Ïa pynduh ïa sket wa saw thoh lang ïa lo pher. Tang wa kynmaw kat wa ïa bi man ko heh mynsiem. Ïa u ku ïa u dap ïa u biang ini ka chnong ka thaw ïa ngi. Ka stadium hi te ko dem cha ka dawai ka luti ïa ka sport sector. Ïa waroh i khon ka state ka North East waroh ka wi. Wan sa ka tourism ini ka tu khana phi. Kynmaw mynstep man ka wi. Kat kam ka census ka data ka wa ïoh o. Ki non tribal ko lai chna rtiang temple man ka sngi toh 120, 130 kari shi sngi. Te man dei mynstep complete mynstep ka wi boi ka heh ba ka signboard dai. Way to tourism Pdeng Mukhim. Waroh sku ki phi ma li pai ïa em chite ne. Kam te sa mut ki. Man na pol ïong ki bia tak tak ka pyrthai kam ka te bia ini. Hap sa to mar mit ne. Ïa ka te ta hap phone ni ki no wan. Hap tip ki pynbeit, hap tip ki attract. Te kani waroh wi u leh to di wi em i ka wi ka jingmut. Lada mem ka wi ka jingmut ym poi chawon chawon leh. Te kat wa kam te ni man ko ka official inauguration. Hajooh i por ka mong i waheh man toh kom mini fete tom pher. Ïa u ti u mih fo kat wa mih lo pyndap ne ba ka dang bun kam ni kom kam. Khamtam ko ha khmat duh toh ka resort dei ka ktien phareng. Dei ïong Pnar ong i man in ong ïa ka hotel toh ko hotel ka ïong hotel sa ki. Kata jan u kyrpad ïa ka chong lam bakla dei mo blueprint. Te kat wa wan sa ar tili tili man da ïoh ka sdang tre. Ini ka government an ïoh pai dang bun ku pynheh ba kamai chwa este. Ni ba ka tu ki dur ku pynïoh hini na ka liu ma bison ngan tu. I leh khut ïa pdeng Mukhim ne na. Tang chibet u pynïoh ïa me hitai dur to em ar li mo. Ka du la ïa ko mulai khut ïa pdeng Mukhim ne. Te te daw. Em i jingmut kong kama. Te ne te daw kata dang pynlait suk ste kani. Te dang pynlait waroh ni suk chapoh te ka wah ïa kani man kam island. Ne tu to ka rivers ni man hali. Te ïulti jan hapoh 10 snem mong smat wari ïam ïa pthan. La dang jop bun sien nga. Te di um jop te lai la ka jong different question. Hapoh 10 snem da ïoh kam mu do phi kynmaw wa. Ka new man ka to ka new tourism industry ïong ka West Jaintia Hills waroh um to ka ïong ka wah jer. Ka te u wi ga u leh to di em lang i duh i wi jingmut. Lada em ar li jingmut, wai wai em lada u duh i. Namar kani ka duh u suk ïa phi ka ïoh shuwa. Ka duh tu ka suk ba te, ka pyrshah tu ka suk te. Ka ïoh shuwa. Te kat ka chnong ïong i ko da em 11-10,000 ka population. Em i sa ka jingïatylli. Em i sa ka jingïamaya. Mem u duh phi tang i wi le. Hane bun sien i ju ong ki, mane u nongshun napoh ïung nai te ym shem tri u. U na lait than i ba protect. Mane napoh ïung nai te ym tip ïa dung ka pon i, kata nai te ym tip phi u tip tong u tip. Te kani hap kynmaw phi ka da miet na. Te khublei shibun ïa ka chnong Wahjer ko maya ka ïong i ha ka jingïalam ïong rangbah chnong wat ka team ïong u. Te da ïoh ka wai ne finally ïa kani ka official inauguration wa. Naduh mynstep da man ko kani ka tourism spot u da tip da ka sorkar. Daw phah da jingthoh im pher nga ong ïa ka tourism committee. Ïoh ïoh ni, ïoh ïoh ni move scheme direct ka sorkar le lamba kani ka place recognize ka sorkar. Te wei phi duh ka wi ka assurance na ka liang ïong nga. Dang bun ba u leh tang wa sngewbha to hap ïai chah phi. Mho chan palat phi ïam to ïa u leh wut. Ïa man bha ni wa ïa sngewsih para i. Tang kani ka surok u na wa le. Ai khublei ïa u ma kmen u chairman u ka tourism committee. U pynlut pynse waroh kati, nto nga le. Kati na wa kati ko ïoh bagi. Ten tun da rah nu pan surok na ngan. Kate te ba u pan u heh chnong te u chairman da ba u te. Da u pan u heh chnong la u pan se. Ne ba u heh chnong le u wa chke te nto wa tlot di khen tlot bi u. Kat ka chnong Wahjer control da kwah ka som kti lo le. Unity ni ki member le. Ini waroh wa ïa man to saw su ko khana phi. Em ki pli ki member ko ïa do chep, ïoh chna ki pli set. Em ki member ko ïa do mo block le saw su khana phi. Em ki member ko le no dei bor si le. Ite sa kwah le kre. Te unity waroh ïa kwah i, kwah je daw man ko jan. Mong di to. Ka cleanest village ong bi ka to. Ha ko wi ki si kwah u man ko. Ka Golden Village da ka bynta ko ei khih ei khan ei khon khyndew khyllood ki ong i khnang ïoh rap ïoh ka pli u kamai ka ji. Kynmaw thaw chong o. Pynduh cha ïa ïa chon ïa daw phi. Waroh dui u daw ïoh bai. Te da bakla phi nai. Ïa u em le daw duh. Khublei shibun, khublei shi hajar.